Way uding ba madon ha lower nongrem opposite MES office kasurok banle sa Caroline ulakhlem no haka step prangap jongka spotrik naitung arhajar arpusan katkum ga jingetho kibru kibasa marjan kane kalaja menem step haka por saw hadusan beje Hendrik don bokpat ba klem don kano ka jingja basingsi laitno ka jingthut haka lej kawan ki khna school bat ki kali ki badayai lengba kane ka surok ban poi shaki chaka baki don kamban lej hadubun penlaj kane ka khubor ki beriu jong ka tanat forest department kidang yale ban weng yaw new ding balapan thut ya ka lej kawan khnang ba kanom thut haka lej kawan ki kali bat ki beriu ki badayai lengba kate ka surok